ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Loom so pho near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Ka kong je lingdo Nonglait na ka Shillong nong thamai ka Shillong ka baha bahapo ka Eastern West Khasi Hills District ka la pentip baha ka pratrik ubanai rempang arazar arpuar ki Jain Jrong ki bakadang suwan thet na Shillong ban late day hakeleng ki yo ki bahapo ka district ki la hap na ka kali Sumo ka badan your registration number ML05F4759 bala suba ba iman kini ki Jain bala thep ha ka berni plastik rongli ka badan ya ka marka JJ kalaham no na Jrong jong ka kali Sumo kat badang wan pai na Shillong-Mairang kumbah ka por khat arbaji hado arbaji AA janme ka kong je lingdo Nonglait hau kerwa bala pha sa ka Batisi TV kala kerpa je kino gi bayo tam bakin snobha ban pen pai biang saka da ka ba telephone hau number henreu khandai not nyo san ar prasan